Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curvv SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. I wanna pick up right now, now. See you whining, grind like that, all on the floor like that. Oh. Ki dkhot ka Khasi Students Union kiba dei ruh ki samla pule jong ka North East Institute of Ayurveda and Homeopathy ha ka 9 tarik u Naiwieng 2024 ki la leit jngoh ïa ki samla pule jong ka skulbah NEHU kiba pynlong ïa ka jingshah thngan mynta la saw sngi kynthih ban dawa hiar shuki ïa u Vice Chancellor Professor P S Shukla bad ban dawa weng kam ïa u Registrar u Omkar Singh bad ïa u Deputy Registrar Academic u Amit Gupta. Ha ka jingkren bad ki lad pathai khubor, u President jong ka seng u samla Kevin Nongkynrih u la ong ba lada long kumno kumno ruh kum ki dkhot kin don lang ryngkat ha ka jingïakhih jong ki samla pule jong ka skulbah NEHU tad haduh ba kin da ïoh ïa ka jingdawa. Kano ka long kaba mynsiem kaba sulong ba ngin ïohi ïa kine ki samla pule jong kane ka NEHU, ki NEHUSU bad KSU ba kin wan ban shah thngan ba la dap palat mynta la 100 kynta. Bad dei halor kane ka nongrim ba ngi kum ki samla pule na ka India ngim shym lah ban peit shu sngap kumto, dei halor ka nongrim wan ban shane wan ban ai ka jingkyrshan ba pura ban ai mynsiem ïa kine ki khynnah samla pule. Bad ka jingwan jong ngi ruh dei ne halor ban pyndem ban condemn ïa une u VC halor ka jingkyrmen ka jingbym suidñiew jong u, ka jingbym kynpoh ïa kine ki khynnah samla, ka lawei jong kine samla pule. Haba ym don por wat tang ban wan khmih ban peit kine lane ban wan ban ïakren bad kine ki khynnah samla pule. Dei pynban don por ba dei ai te ka press conference sha Shillong Press Club ba ngi ïohi kine ki lad pathai khubor. Te dei hangne bad ka jingdon jong une u VC ne ngi sngew ban condemn ïa u bad ngi sngew ban ong ruh ba ka long kum ka jingbuh kynmaw jingthut ïa kine ki khynnah samla pule. Bad kumba phi tip hi baroh ba ha ka jylla jong ngi don tang kawei ka Central University, ta kaba ka dei kane ka skulbah NEHU. Bad nga sngew ban ong ba kaei kane ka sienjam kaba ki shim kine ki khynnah NEHUSU bad kumjuh KSU NEHU, ba nga sngew ka dei ka sienjam kaba ha khmat. Bad nga sngew ruh kaei kaba ki shim kam dei kaba kin ïoh shimet shimet, dei ka nga sngew ki shim ïa kano kano ka rai kaba da bynta ïa ka lawei baroh kawei, khamtam bynta samla pule jong ngi, ka samla ki para kumjuh ki hynmen ki ban sa wan pule hangne ka NEHU. Bad halor kane ruh nga kyntu lang ïa baroh kiwei ki samla pule jong kane ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei, khamtam ïa ki college bad ïa ki institute bapher bapher ba kin wan ai lem ka jingkyrshan, ba kin ai lem jingkyrshan ba pura bad ai mynsiem khnang ba ka jingdawa jong ki kin lah ban poi sha ka thong. Kumba nga la pynshai na ka liang jong ka KSU NEHU unit, nga wan hangne ban ai ka jingkyrshan ba pura ban ai mynsiem ïa ki. Bad na ka liang jong ka KSU NEHU unit ngin don syndah bad ki, ma ha kano kano ka por ba ki donkam, ba kano kano ka ïa ba ki donkam ngin don syndah bad ki. Bad ngi wan ban ai mynsiem ruh ba kim dei ban kynran dien, ban tur beit shakhmat, kin don ka mynsiem shynrang. Bad khlem kano kano ka jingtieng, dei na ka liang jong ka khynnah pule jong ka NEHU unit ngin don beit syndah jong ki beit.